parlok ha kaban kong angi pan pau ko chi songo yo play ha ka ba sai sian pad ha ka ba kum gani ka por ula pan sham ya phi pat kum juru yangi pa pa i we te ayushing in ong kane ke jinglap ka chungi ha ka de kenti pa klimat ka pamta kala pen kendet ban reu shisha ningkong yangi mat kum juru ya phi we ha ba kum gani ka por nginget ba kum gani ke jingja kam sham la ja tang hagni ko video hari bon ba kilong yeng lo sem chongi para khasi ki chongi ba kum gani ki chingja ka ja hagni ki sngi tingim tip na kai ga daw han ring nget ba u soitan u yele pe pan penjot pan pen para le ne pan psu ai kilong yeng lo sem chongi para khasi ki chongi tingiron kam ban bo ching roi yu play namar ba kani ga ba philap hagni kenti bat ka klimat ka pamta kalong